Khir wit sa ka FIFA ïa ka Iran, lah ban duh syndon ka Iran ban ïalehkai ha ka World Cup 2026. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Ka Iran ka dei kawei ka ri kaba la ïoh rung sha ka World Cup 2026 kaba don ha ka Group G, ha ryngkat ka Belgium, ka Egypt bad ka New Zealand. Ha kaba ka World Cup 2026 kan sa sdang ha ka 11 tarik u bnai Jun bad kan sa kut ha ka 19 tarik u bnai July. Ha kaba ka jingïalehkai kan dei ha ki lai tylli ki ri, kata ha Amerika, Mexico bad Canada. Ha kaba mynta 42 tylli ki ri kiba la rung sha ka World Cup 2026 bad hynriew tylli ki tim kiba dang sah kiban sa rung sha kane ka World Cup mynta u bnai March ha ka jingïalehkai ha ka play-off, kynthup ruh saw tylli na Europe, kynthup ruh ïa ka ri Italy. Ha kaba ka Italy kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Northern Ireland ha ka 27 tarik mynta u bnai Lber, bad lada kan jop ïa ka Northern Ireland ka hap ban ïakhun pat pyrshah ïa ka Wales lane ïa ka Bosnia ha ka final ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Kumta ka Italy ka donkam sa ar tylli ki jingjop mynta u bnai March. Bad hadien ka jingsdang jong ka thma ka Amerika ka Israel pyrshah ïa ka Iran, naduh ka 28 tarik Rymphang 2026, ha kaba ka Amerika bad ka Israel ki la kyrwit da ka airstrike nyngkong ïa ka Iran, kaba la pynlong ban kyllon ïap noh u Supreme Leader u Ali Khamenei. Kumta na ka liang jong ka Iran kam kwah shuh ban leit shim bynta ha ka World Cup 2026. Ha kaba baroh ki jingïalehkai jong ka Iran ha ka group stage ki dei ha ka ri Amerika. Kumta ka Iran ka la kyrpad ïa ka FIFA ba kan pynkynriah noh ïa ki jingïalehkai baroh jong ka Iran ha ka group stage sha ka ri Mexico. Hynrei na ka liang jong ka FIFA ka la kyntait mardor ïa kane ka jingkyrpad jong ka Iran ban rah noh ïa ki jingïalehkai na Amerika sha Mexico, kata ki jingïalehkai ha ka group stage. Kumta halor kane ka jingkyntait jong ka FIFA ba kan ym pynkynriah ïa ki jingïalehkai kumba la pynbeit ha kaba ki jingïalehkai ha ka group stage, na ka bynta ka Iran kynne beit Amerika. Na ka liang jong ka Iran ym thikna ba kan ïa shim bynta ha kane ka World Cup 2026 kaba dang sah sa tang kumba ar bnai mynta. Ha kaba ka dang dei ruh ka sien kaba nyngkong ha ka history jong ka FIFA ba ka jingïalehkai ha ka World Cup kan kynthup haduh 48 tylli ki ri. Ha kaba mynta 42 tylli ki ri kiba la rung sha ka World Cup 2026 bad kaba dang sah sa hynriew tylli kiban sa rung lane kiban sa qualify mynta u bnai Lber. Bad kine ki 42 tylli ki ri kiba la rung sha ka World Cup 2026 ki dei ka Canada, Mexico, USA kum ki host country, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, Cape Verde, South Africa, Qatar, England, Saudi Arabia, Ivory Coast, Senegal, France, Croatia, Portugal, Netherlands, Germany, Norway, Belgium, Spain, Switzerland, Austria, Scotland, Panama, Curacao bad ka Haiti. Khublei shibun.